U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma hynne ka sngi u la plie ïa ka Tri Hills Festivals ba ar sngi ha u Soso Tham Auditorium. Haba ai jingkren ha ka jingïalang, u Myntri Rangbah u la ban jur halor ka jingdonkam ban kynmaw bad pynneh pynsah ïa ki tynrai lariti bad kyntu ïa ki samla ban pynrung ïa kine ki nongrim na ka bynta ki pateng ban wan. Ha kane ka jingïalang la pyllait ruh ïa ka web portal jong ka Arts and Craft Village bad la pynbna ruh ïa ki khusnam ai jingithuh sha ki nongïoh pdiang ha ki kyrdan bapher bapher. Kum shi bynta jong ka jingïalang plie, ka kynhun ki lai ngut ki nongtem na Wales kan sa ïashim bynta ban pynsngew ïa ki jingrwai Khasi ha ka jingtem harp, ka ban khleh lang ruh ïa ki rukom babun jong ka lariti. The Janjatiya Gaurav Divas, marking the Tri Hills Ensemble Festival and this entire program that we are having to celebrate the tribes of our state and, more importantly, the culture of our society and of our people.